Pat ïa shah. Wat nym ong ani nga la ïa shah te ngim ïoh. Hooid kan phi ïa shah sngewsih pat khlem ïa ine. Ngim donkam tang ban ïa shah, ngi donkam ban ïa ine. Ha ka jingïa shah phin nym ïoh ei ei. Hynrei ha ka jingïa ine phin ïoh lut. Kata ka dei ka jingim jong nga shimet kaba nga ïaid lynti. Nga dei u briew bym dei shuh ban im. Namar nga mad ka accident mynshuwa tang 2 kynta buh por nga ban im. Mynta la jan 30 snem nga im. U Blei u hikai ïa nga pat ba ngan ïa ine. Namar kata ka daw ngan ïa ine bad nga kyntu ïa phi ruh to ïa ine. Bad wat nym hun ha lade ban pynkwah lane ban dawa lane ban pan tang ïa ka jingkwah. Pan ïa ka jingdonkam. Wat nym pan ïa ka jingkwah. Wat nym ong nga la ai te ka jingkwah. Hooid kan phi la ai ka jingkwah, hynrei sngewsih ba phi khlem ai lane pynbiang pat ïa ka jingdonkam. Dei ne ym dei? Te ngam kwah ban shim shibun ka por paidbah ba ïeit. Khublei shibun eh na kata ka por ka jong phi. Nga tip ba phi duh ïa ka sngi ka bylla ka jong phi. Hynrei phi don hangne ym dei na ka bynta ki nongïalam jong ka AIIMS, ym dei na ka bynta jong nga. Phi don hangne ruh na kata ka hok ban ri kynti to ka hok, ban ai nongkynti pat to ka hok sha ka lawei ki longdien ki pateng kiba nang kha. Kita ngi kyntien paidbah ba ïeit, khublei shibun eh. U Blei un don ryngkat bad phi. U Blei un ri un daw un sumar ïa phi. Bad un ai ka jingshlur, ka jingstad, ka jingshemphang ki nongmihkhmat ki jong ngi. Kan ym pat biang paidbah, ban pynkynmaw biang shuwa ban pynkut bad shuwa ban shong. Kan ym biang kane ka jingkut jong ngi, ka jingkynduh lang jong ngi ha kane ka por. Tang kumne ka jingkut kan ym biang. Wat nym shongthait. Naduh shibit haduh lashai, nong paidbah, leit sha ki MDC, leit sha ki MLA, leit sha MP. Wat nym ailad ba kin thiah suk ma ki. Ki dei ban mih shakhmat, ki dei ban kren ha ba ïadei bad u Aadhaar. Bad kaei ka jingkren ka jong ngi, ka jingdawa ka jong ngi ha ba ïadei bad u Aadhaar, kam dei kaba ngi ong ba ngin ym shah ïa ki paidbah jong ka jylla ba kin leh Aadhaar. Ngi khlem ong ïa kata. Hynrei ngi ong ba ngi kyntu ïa ka sorkar jylla, sorkar India, ba kim dei satia ban pynbor ïa u paidbah ba leh Aadhaar. Kam dei tang na ka daw bym don Aadhaar kin duh noh pat ïa ka hok ka jong ki. Kita kiba pynduh ïa ka hok ka jong phi ki dei ban shim ha lade ïa ka jingkitkhlieh. Paidbah, nga ngeit skhem phi nang leh khumok. Phi nang, phin ym shongthait. Wat mut ba phi leit nangne phi leit shongthait, la don ki nongïalam jong ka AIIMS, la don Bah Adelbert, eh. Phi ruh phi dei ki nongïalam ha la ki jong ki dong ki shnong ki thaiñ. Wat nym shongsuk, wat nym ai suk, wat nym ai suk ïa ki nongmihkhmat. Te ba phi la thung, phi la jied. Leit noh. Ïakren bad ki ba kin pynbor ïa ka sorkar ka India. Ka sorkar India kan ym lah ban pynbor. Lada ka kwah ïa ngi ba ngin nang long sha ki bynta jong ka ri India, kim dei ban pynbor ha kiei kiei kiba long pyrshah ïa ka mon jong u paidbah. Kata kawei. Kaba ar, ka mut tang ba wan kiei kiei ka rai na ka Honorable High Court lane ka Honorable Supreme Court ban shu kohnguh beit. Tang ba wan ka directive, ka direction napoh Supreme Court, High Court ne na Government of Meghalaya.